ngai kblei fi sa yusien ne ka por ha ka gerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong try unong pen em jingi u Jesus Christ ngadap da ka jingkmen ka ba kraw ya ka bang yo pen snobiang ka ktin ka jong blei shafi ha ka ne ka sngi ka ba menta bat klam ka ktin ka jong blei ngim la ban em na maru Jesus ong ni kata bom tang du puhi ba breun em re da ka ktin baro kabami no nagishintor ke jong blay tadeng tang yaban shim kya ke tin ke jong blay na mar klem ke tin ke jong blay ngim don jingem ngim don bor ngim don atir Bible ka ong ikata ba ke tin ke jong blay kalong ka ba don bor kalong ka ba im bat kalong ru ke tin ka ba khamnep ya ka white lam ardang serti tadeng tang I fi ke tin ke jong blay findon ke jingem findon ke bor findon ke atir Baka day tang ktin ka jong blay ka balaban guide ifi ka day tang ktin ka jong blay ka balaban hikay ka ban yalam ya ka ba kalaban peni bat ya ka ba kalaban ai ya yeki ka ba ga jim ka jong fi mar klam ka ktin ka jong blay ngin jalan tin mar ka sam shi spa ka khanda shi spa san ka ong ba ka ktin ka jong me ka long sharak ijat jonga bar ka jing shai ha ka lenti ka jonga tumut ladang ngim don ka ktin ka mun ngim don jing shai ngim don ai ru am ya ka ba ngin yat ha kata kalenti ke jongi kamot ngin yat ke jing dom ha ke jing antat ya ka bangim tip sha ai bangin po hinring nga sngo bo blay ai ke ni ke tin ba de na ta daw ba pen sngo ni ke tin sai sien ha ni ke por khnang bakan long jingker khu ya phi iwe puwe baro ba ni ke por nga kwa ban kran ya ko ke subject bat kata galong balai ba ka perthai ke dang sa hadu menta balai ba ka perthai ke dang sa hadu menta kan mau ya ke ni ke wai ba ka ni ke perthai ke ba ngingi don Kam day kaban sa komne ne kam day bakan long sa komne Henry kan sapoy ka por bagani ka perthai kan sa igno ong ka ktin ka jong blay mday banga ong mga Henry ong ka ktin ka jong blay baga babel ka ong komne ladang ipuli ka ni ka por na ka shiti ka ba ar jong Petros kan long ba lai kini ka khot ka ba nyaw ka ong Henry kita ki beneng bat kita ki khendaw ka ba menta ki long ki balarakhi da ka jo ka ktin ya ki balarino sya ka ding ya ka sngi ka jing bishar bar ka jing penjat no ya kita ki breu ki bam reu blai ka ktin jumbal ka dap kran lupa ba menshwa ka don kata ka perthai ha ka por ka jong nowa ya ka bo blai la penjat no da ka henry ya ka ne ka perthai mishbla penjat no baro henry la rakhe ka dang pensa ya ka ba on penjat no ya ka da ka ding bat ya kita ki breu ki bam reu blai ong ka ktin ka jong blai ha ya ka jing ja ka banin kong la dap ja ladap shisha ban penjat ya kada ka rementa ka sa setang dagading ka sa dagading baga hamshir kai bat ka nega perthai ka don menta unum don sho pat lano ruhoi menchwa da ka ka dang sa rementa sa dagading bal ka num don sho bal ka jingkali ka long balai ka baga perthai ka dang sa ado menta ka daw ka long tang ka we balangi pet ya ka tin ka jong blengi baga por ka jong u Abraham u Yasai nam ta ka Sodom u Yasai na ka menta u Lot na mar udan ha ka Sodom badu ya kren baru blai u ya kren baru blai la khot yu Abraham ko parlok jo blai u ya kren baru blai bad fini i bau Yasai na ka menta ka Sodom la bi pet ya ka tin ka jong blai u Yasai na ka ta ka sanpo ter ka poi hedo ka ba shipo bad de heng ta ba ka kut no ka ji ya kren u blai wang la da don setang shipongot ru nganom penjat Henry habang ipet siya ya ka Sodom umdan tang si pongot ru ta ding ta bo blay udah penjat no ya ka Sodom shwai kata udah penmi no shwai yu lot udah penmi no ya ka tengah ka jung lot begitu ki kun kan thai arngot na ka Sodom shwa ba u un penjat ba ka ni ka dei ka jing siya na ka ktien ka jong blay bo blay unum sha yu ba hak jong u ban jat no lembat ka ni ka perthai na marula wan sha ka ni ka perthai ban pen im yaki ba kita ki banget ya ka kerteng ka jong kilalat im Bangga kwa benong ifi yang nega sengi, balada filak pediang yo jisu komunong pen jong pi pin light nagata ka jing penjat ka bau blay unsa penjat yang nega perthai barok kawe. Tadeng ta kum bau blay uang la dadang sa stak spongot ru nganum penjat henry la damdan stak spongot ru la jat. Na kwa benong ifi bangga nega perthai dang sa menta kum ni kum makalong namar dang don kita ki breu ki jong blay. Balai baka perthai dang ya lu menta namar baka dang don ka jing si shana ka tin jublay baki dang don kita ke ki ru kho ki jong u ha ka ne ka perthai ba onda la weng no ya ki na ne ka perthai ngange ka por kala jan ngange ba ka por kala jan poi ya ka ba on sarong no ban sa pen ken ria no ya kita ki khon ki jong blay ya kita ki ru kho jong u kum bala pen ken ria utawa angel ya ulat ba ka yeng ke jong u la pen ken ria no na ka Sodom
baga sapoi ka por bagi angel kin sa penken ria no mara kata ke jingrong no ka ban sawan on sa penken ria no ya ki breu na ka perthai sha ka weipat ka jaka banga kwa ban ongi fi ha ga ne ka sngi balada on penken ria no ga ne ka perthai am lati kana bagan sa ing ka Sodom baga Gomora ka da ing baga da ing shisha bar ka ne kan long ka jing shisha momdan ka wi ga men sim ro ka ban light no tadin ta kwa ban ongi fi ka ne ka sngi ka bamanta kababel ka ongi kata langi puliru na ka kitab ka jong u Isaiah kalau nong ka banengkong ni ka khot ka ba khandai ka ongkum ni la dau trai ki pai shim la pensa i jing sa barit ngin dala long kum ka Sodom ngin dala Siriem ya ka Gomora kababel ka ong la dau trai ki pai shim la pensa i jing sa i barit la dau trai la dau nam pensa ya kita ki ba hok ki jong u ki ba khandiat hagani ka perthai kan je perthai kan jina long shisha kan da Siriem shisha ya ka Sodom bat ya ka Gomora tadin tanga kwa ban ongi fi kan ka sngi baka perthai ka dang don baka perthai ka dang sa namar badang don ki ba hok dang don ki ri khoi ki jong tadin tanga kwa ban ongi fi kan ka sngi ka bamenta to ai fin priang yu trai fin long ru kita gi weina kita ki ri khoi ya ka ba fila ban don menta lang ha ka jingrong no bat ba pin light ru na ka jing penjat kan ya ka ne ka perthai ya ka bon penjat da ka ding Inde dua ini ka por ka bamenta angai traun ai bore pi angai traun ai fi ka men sim jo ka jingat fin ngat manomong ba ka ni ka perthai ka dang sa ka perthai ka nom sa ka men toy ni ka spa ka po men toy ni ki jingdon jing embaro ka men toy ta ka bor ka men toy ka ta ka influence ka men toy ine dua ini ka por menta try ni ka por ngawana ban aingo ime ko pa bangi osngo ni ka ktien bangi ni ka ktien ko try ka lawan ka ba shai na mar ba idang don itai jing sa ibarit dang don ko try ka ta ka jing shai dang don ko kan try kita ki banget ki ba hok ki ba khoi ka ni ka perthai den ta ka dau try ba aingo ba ka perthai ka nang long kum ne ko ba ka long roi try anda mela khat no i ta ki ba hok ki jome anda mela rong no ko try ye ki ta ki ba khoi ki jome la tikina ba ka ni ka perthai kan sa jot ba kan sa ing da ka ding ko ba ka ktien ka jome ka ong ablai bong ko bala pen jot no i ka Sodom ba ka Gomora shisha ablai kan long kum tai ka ni ka perthai ru ba bala rong no habala pen kan ria yo lot bat ia kata ka ying ke jong u shishala penjat no ken ya ka Sodom ba ka Gomora ka perthai ro anda mela rong no ablai lagi angel ki jong me ko try hallelujah ka perthai kan sa jot no da ka ding but try ngitip ba ka perthai kan jot na do telong na do tenrai ong ka ktien ka jong me ablai but try ka ni ka por ngi ai ngo eme banang ai ka lat bingi la ban pai chame bangin nget hame ko try but ya ka bangi nginang la try ban pediang ye me ban yo ya ka jing la im try nga dawai nga kerku ni ki kon ki jome nga ngi abekin pediang ye ka ktien abekin pediang ya ka jing pen em ka jong me ko try baginang la ko na ban shakri ye me da ka jing kemen dawai nga kerku fi wep we baro anom pen e ka donot kat ba ka por ka dang don wanom pen e ila ka jong ka men sim kat ba ka por ka dang biang pediang you try hallelujah habang ada dawai nga kerku fi wep we baro ka jing pen kya jong try ka tu ye fi ka jing pen slek ka jong try ka tu ye fi agar teng budan bor Jesus Christ nong pen em amen but amen amen Rana kerkui fi ngin sai sempat fila man sini ka office ngir no singi baar do por khatway baji hadu ka singi sajjan ngi dan ne ban shakri fi lam baga ktien lam baga jing duai ku bless you bon amen